Khasi Students Union Southwest Khasi Hills District kalapin ramjor ya ke jingle Thornbur jangka office o Agriculture Development Officer Ranikor CNRD block hadian bakatai ke office kalap ha shithi shakashnong arpusan mile da kabapin dan kam ya ke ketien garo kaseng kalapin pau ya ke jing snokya halor ke ne ke benta da kabakadau baka office kam shamlawat benya nebut rinti ya ke kendon jangka ordinance arhajar punriu katkum ke section saw jangka tegaan lakran Shai bawatla hakajala Meghalaya la itho ya kaktin khasi garo but English kum ki official languages Henry hakithan khasi but jantia deiban pindan kam tang da kaktin khasi la ni English ha ke jingya dei pat ba but ki kam office ka KSU kalaong ba ka jing pindan kam ya ka wei pat kaktin ka ba hap hapo ki kindon jang ka te ka an ka pin pau ya ka jingbom shimkhia but jingbom buram ya ka kaktin jalla but ya ki pat ba nong shong shnong jang ka than khasi Namar kata kaseng kaladawa ya kibor bedepet makin shimkhia mardor halor kene ka benta bat ban penti kena baki office sarkar baro kin board pura ya ki kendon jangka official language ordinance arhajar arpunrio nagaliang ka KSU Southwest District lengba ka tenat cultural cell hadin ba loi ya ketuga city ka balapa da ka district da ka agriculture Development Officer jungka Ranikor CNRD block hagasnong arpsan mai dakiktin karo nagaliang gaseng ni penpau kajing persya kajing sngokia bat penremjur hagaju kapor yak ne kajing le thurmur ka jong kan ke office ka ba klem dati bnya lane klem da perkat ya kajing sngo jogi nong song snong hagato ka snong arpsan mai ka ba khamtam jogi nong song snong joga himalang rin kasang ka kanto ba kumno ka ni office kamtip ya lane kamwat benya ya kane ka benta berkala supa da lapa kumto hagijing sya kane ka de ka snong ka ba kinong song snong gi de khasi usor da snong to de khasi mde karo tingilengo kum kaseng babalai ba kane ka office ka pha pade ya kane ki city hakitin karo tinakaliang ka hagijis ka haga ordinance berang spelachen dak sarkar Meghalaya lengba ka Meghalaya official languages ordinance arjar punreu ka balak kedau syai haga section ke basau ke boong warla ya kaktin warla haga jala jungi le itu ya kaktin khasi kaktin karo bar kaktin English kum kita ki official languages handrai ala kedau pat haga nekaan bagi jaka bahap ha khasi jantia kinumla ban pendon kam de ki we pat ki kaktin lain na kaktin khasi bat kaktin English kaseng ke penremjur berkamaham ru ya barok ki office sarkar lani kino bahaba ki pha jing tip ha la pha jing tip ne jing tho nang ne shakmat khamtam ki snong ki badai ki snong khasi kimdai ban pha da kum kini ki jakitin re ki dai ban pha ba ka tin English lane ha ka tin khasi hoi nagliang jungi ni nagliang jungi ong ba phila ban nang sibun ki jakitin Ndrai kamut pat ba hagijaka kiba dan kikasi pimpin dan kam de gue perkentin namar gani kan keta ikinong snong jong kato snong kan keta ya ka dong katany kan keta aru ya ka jaj bener kasi tenang ne sakmar kaseng ka mahamjur ka kentujur ya ki tenat terekam jong ka sarkar barok ne kino baba ki pha ya ki jingtip ne ki jingtho haki snong khasi ki bahap apo Southwest District kimdai ban pha de gue ki jektin barkane ka jing bakla ka bamenta lane ka jing la khnang nak leng ka sengim la ban tib ekta ndai nang ne sikmat kimdai su banang jia kum kini ki jing jia